ki khubor ka bate se TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Driving on the road. I will always follow the rules of the road and traffic. I will ensure my own safety and also of all the fellow travelers on the road. Ka NSS unit jong ka Don Bosco College Bindi Hati kalapun kut noi ka jing rakhe ya ka Diwali wet mai Bharat da ka papun so thu pat ba shapang ka jing don ka man phikir bha ha ka por banya kali khnang man lai ya ka jing man sa ha ka ni ka juk sngi ki Samla Pule jong ka college ki la lej ban yarap ya ki Pule jong ka Khliehriat traffic cell da ka bayas nok tilang ban Pynïaid kali ha ka ni sngi pun kut ya ka jing rakhe ya ka kenhun ki Samla Pule la lam do program officer jong ka NSS uba 7 dar dakhar haringkat kejing trelang badu SID Shabong u in charge jong ka Khliehriat traffic cell hadien kaladon kejing kunduk lang bat ki khna school jong ka Khliehriat high secondary school ha ka balawan management talang gomba saus pangot ki khna ban pensya hilor kejing don kam ban pikir bha ha ka rukop nya kali